Ngai kublai Jubilee pi barok ki dekat jangka Maurus Yar Youth and Cultural Club ki long keme ki long kpa ki balalong ki nong yalam jangka nika Maurus Yar Youth and Cultural Club kamtam ya ki hep ki barit ki bala julong ki nong kershan yangi habangi don kinu ki program kum i educational secretary jangka Maurus Yar Youth and Cultural Club nga sakhi shibon ki jing ya pher ha ki por ba menshua bat menta kamen shua ahoot ngimla ban len ngiyo i baki don ki samla ki bala tristom shisha bat ki bala pele jingmut ha ki jing puli joki bat hoot na ka jing tristom jangki kila poi sha ka jing job henry habangi ya khenyi ka jing don ki samla po shnong bat ki samla ki ba pele jingmut ha ki jing puli ngidang ya khendiat hadu kata-kata hakini ki snam ki ba kam hadien pada ngila kam wan shakmat ha jing puli la kambun ki samla ki bala lek ban pendap haduk matrik bat class 12 BSc bat ki ladon ki samla ki ba mi shabar na kajelaru ban lek ban puli shabar ni ngau sarong habangi ni yo iya kani ka snam arajar khat nyau iwe samla puli na po Saint Anthony's College i samla pendap yang F1 yang ila yo top 5 ha ka exam Bachelor of Music jong i nang ta kani ka snam ka baladap ni yo yewe samla dafi koridor marwen i bala yeng na kabenta ka state Meghalaya ha ka science exhibition ka jong ka snam arajar pulai bat ila le shadu Gujarat ban represent ya ka state ka jong i hakani ka snam ka bamenta ni yo ru sa iwe samla balahun khar musulman i bala pas ya ka BSc zoology ha bat iyo top 10 te kanu kalong ka jing sngo sarong yangi kum ki samla jong ka shnong Maurus Yar bangin yo i bagi samla ki jong i menta kilanang kiyo shaprang bat kilanang ya be sha ka jing pulie habangi pet na ka jing kiyo shaprang ka jing pulie hakini ki snam ni i bakadon ka jing kermen baki samla ki nang la ban le khamba shu akini ki snam ki bandang wan ikbil ti baki samla ki jongi kin pele jingmut bha ki jing puli jongki kinda aya ki jing la jongki bat kina penon kam shisha ya ka jing start ka bau blai ula aya ki khnang ba kum ki samla kin poi sha ki thong ka baki ki lapo ki don hi katu kani ki jing ka ba ki samla ki ya kendo ha ka jing puli ka jongki hasnong jongi namar ba dang bun ki kemi ki kpa ki yaladi ki empat long ki bala nang la start ki bala late school ki kampat dadon kata ka jing kit khia hadu kata kampat dadon kata ka jing sngo tho hadu kata ban ya be shi ka jing puli ho ki khon ki jongki ki ha ban tri shitom bakin la ban poi shi ka thong bat bun sien habaki ha ban tri shitom komni ki ya kendo jing namar ka jing bun kam hayeng ki habun kam hagi jing puli jong ki ru ki habun kam ten re wala kata ni aingo yo blai ba ki samla ki jongi kimdei ki ba sheptieng na ka baya kendo ki jing henry ki dei ki samla ki ba trish tom bat ki batur shaprang kawai ru ka jing ka bangi ya kendo ha ka shnong ka jongi ka dei ba namar bun ki brio ki dang dei ki ba duna ha ka yo ka kon te don ki por ba ki khna ki ba start ki bala ban le ya ki lines ki ba peru nan rena ka jing kerdu hayeng asem ki hab ban shulet no tang da ki bachelor degree ha ka BA lani ha ka science stream nomor ba kim la kot bor ki mi ki pa ban pha ki tien rei wala ka tarung imdu jing kermen ingit skamba nang ni shakmat ki samla ki jongi kin dang trish tom shushu bakin la ban poish ki thong kajing kentu kabanga kwa ban ai phi ki para samla ka long ba ngimdei ban tieng ye ki jing ide ban ya chaprang watlang dang ye kendo ka jing ho ki jing ngin ye kendo hi larang dei ha ka jing puli lani ki kam ki jam ki jong ru ngin ye kendo ba ki jing tang ba ngimdei ban ai lat ba kita ki jing kin long ki ding pun kiang ya ka jing job ka jongi henry kita ki jing ki bang ye kendo ngin padon kam ki
kum kilat ya kaban penbahaya ngi kenang bangin la ban le kam ha shu shu kawi patru ke bang akwa ban ai jeng kentui pi ki para samla kalong bang idai banang baha ban pia ya kapor ka jongi idai banang ban pia ya kapor le kai kapor krekot kapor bangin trei ki kam bat kapor bangin ya kendo iki perlo ka jongi hakta kerup kom ngim dei ban kensting ya kejeng pulia namar ba ladangi kensting yo ban kensting ya ketu kejeng pulia tang haka shisngi ber arsngi kejeng do kalalong kejeng do ka bakrau